lada pimdon bisa balai pinya auto kane kalenti kadai jong ukpa jong pine ba pinya stat hadu katne pikwa ban hikaya nga kamut ayu ka an uwei usab inspector ulaong madam singubhale u inspector rathor ula pencitam yakajing im jong kibaduk usab inspector ulaong biang menin kasngi ula kem ni uwei unongnya auto bat ula thap ya ubriu uba klem kano kadau madam pihak ban pensanya ya u inspector rathor mentahi kipajba kisanya kidang let cha police station Henry kajing long bomman jong u kadang sniu shu kamadam kalaong kane kakam ngade ban yok kem nakikti jong ngahi ngade ban pensanya ya u inspector rathor watla kalong hakano kabenta mentahi hakane kaporhi ngin le halor kane bat kalaong biang menta kasngi ya une u inspector rathor on mapshu kamadam kayeng joj bat kalaong menta ngan mi no officer une u inspector rathor ulakut kata kamadam kadai kum ka ba kadon bor kata haba kadai ka kentai tungin nyapet hadu bakut khnang bantep kadba kamadam kadang yang hasurok kapong lagi jan civil dress ka apkali Henry ka weiru omdon kamadam kalaong kapor kelas lembha omdon auto bawan kam sipang uwei ubriu ubalakam rangba ulakeli madam pikwa lecha kamadam kalajubab ngadon kam ban lecha new colony unongnya auto ulaong to madam singob hasyong kadba u auto driver udang bat ya steering u driver ulaong madam menta bon palat ki traffic Henry ula sngap no ukeli hangno madam ka yeng jong pi kamadam kalaong ma ka yeng jonga haniu colony kadon ngilajan poison kamadam kalaong menta ka kali jonga kelas niu kumta ngasyong no daka auto u driver auto ulaong madam namar jong pi ngi habanya chakane kalenti la bangin yakandu yaki pulit hakane kalenti u driver ulayatu pitip madam u inspector jong ka district jongi u dan kuna yaki auto klem daw batlum pisa u auto driver ula kran sosi ngam tip ke kebenta bela tho akane kasngi na kebenta jonga aiba u blei un penlong ba menta ngin yakandu pulit Henry ki pulit ki don hang takrui u inspector rathor ulaong hey here pitharai kane kadai kasurok jong ukpa jong pi balai pinya stat bha here kloi pen yaki kot kali bat ka license jong pi yo pishutu urathor ulaong biang pen kloi yaki dokumen bat sei khat hajar mentahi Henry nginbu mukaduma thok halor ka jing khai drugs persha yapi bat pincha set hapatok u driver auto ulaong sar ngamshim la penkhen kano karul balai pi fanya nga u inspector rathor u ong sei kloi ka pisa u auto driver ula jubab ngampat yo passenger dasar ngampat kamai na ngan yo kata kapisa urathor ulaong wat kran bun ktien palat lada pimdon pisa balai pinya auto sei kloi yakikot unongnya auto ula sei yakikot urathor upe yakikot ong artat kikot kibyang Henry pihaban siu yakabai chalan mentahi aitang Henry hajar haga jaga jong ka khat hajar lem gumta anra yaka auto jong pi unongnya auto ulaong sar ngamdon pisa ngadon ki khun ki badang red lada ngam yo kamai menta kinbam de ki khun jonga u inspector rathor ulaong lada phimdon pisa balai phinya auto kane kadai kalenti jong ukpa jong pi ba phinya stat hadu kato lada jia ba accident lelai hangta phin omnat chu hapatok lano ru nalor kata phikran he yanga urathor ujrongti u driver klem kino ki daw uda ong ya u wan ngan ajing hikaya phi ha police station ningkong kamadam kasupet ya kajingle jong u inspector rathor Henry menta kelas dang ban keren inspector phila bakla haba u driver shim nale kano kajing bakla balai pi phasiu ba chalan nalor kata kajing jrongti jong phi ya uru kalong persya ya ka an Pimdon hok banle kumne ya ubriu baduk topolat no ya u inspector ulaong kumta pimut ban hikaya nga sepangkaan
Imat piru pikwa banijmat bansyong hapatok. Urator ula hukum. Ra yakini beroar sa police station. Kamadam kalaong. Topelat yanga ngamsim na le AA. Urator da kasur kebajam ulaong. Tep yaki hajib. Yano. U driver auto ulaong. Sungub hapelat ya kamadam kaklem le AA. Kadba kidang poi hasitang lenti. Urator ulaong. Menta pitip ya kajing namar kajing le persya bat kipulit. Kalong kumno. Urator udarki bahe artat. Haba lapoi ya police station. Kipulit kibadan lang bat u inspektor rator. Kilaong here bat ya cepo. Kamadam kalaong. Sar sengub hasengap ya nga. Ngamsim na le AA. Kipulit kilaong. Rung cepo. Sengap jar. Wat ben misur. Urator ulaong. Bu ya katu kakentai hakendong. Menta ngin pensutu ya kajingmut jongki. U inspektor rator ulaong. Kilitra ya kane kakentai nangne nakmat jonga. Bat wanra sipela kasya. Hakata kapor. Lawan kafun. Urator ulakren. Inspektor rator speaking. Bat ulayatu. Baro kibiang. Omdon AA. Kam sipang. Lawan biang sakaway kafun kol. Urator ulayakren. Bat ulaong penkrea ya kapisa jonga kimar jongpi kin poilut klem jing U driver auto ulaong madam ke kebajia menta ki khun jonga kin hapsat tangan. Kamadam kalaong ma wat ship ding ngadon rengkat bat pi ngamdei ke kentai ke baklem kam klem jam ngadei ESDM eventually Verma ngan pejbnia ya baro ki jingle jong U driver auto ulaong da ke jing kendet shisha Lada pidei SDM madam. Balai pimsim na le AA menne. Kaveshali madam. Kala jubab. Ngasngap jarknang. Namar ngakwa ban penpau baro ya kajinglong basisha jong une u inspektor. Lada ngalakren no menne. Ula ban laj. Yai ap ma. U inspektor rator. Haba ula dep di isya. Ula ong ya ki constable. Wanra ya uto u driver auto syanga. U constable u lej hajaka baset ya U ong. Hey auto driver, yang usar ulakot yapi. Haba u driver auto ula yang hakmat kamiet u inspektor rator. Ula ong ya lada pikwa ban omdu no ya ka auto jongpi. Aisan hajar, lada pim kwa shu ya ka auto jongpi, kamat sa hangto. Bat lada piru pim ko ngu ya nga, pinhap ban syong hapatok. U rator u kurwa ya utaman jong u ong, ngadei unong pe ya kene katany baro. Omdon mano bala banle persya yanga. Unongnya auto ula jubab. Ngamdon kat kata kapisa. Kikun jonga kin hapsat tangan. Sungub hasar ropelaj no yanga. U inspektor ula ong. Lada kikun jong pi kitangan. Balai pinya auto. Aino hangne tang arhajaru. Henry pi bat ka auto jong pi. Pilakut sendan hangne. Unongnya auto ula ong. Saheb ngadon tang praspak tingka. Tang kat nehi. Sengau Hashim yakane kan bangadon ngala ailot. Urator ula Shim yaka praspa jong bat ula ong ya syong sabar. Urator ula hukum ru wanra yaka tu kakentai hangne. Constable ula ong tosar kan wanra yaka mentahi. Constable ulej hajaka baset yaka veshali. Ong hey yang no isar ilakot yapi. Hadin ba kila wanra yaka veshali. Inspektor rator ula ong yatu yaka kerteng jungpi. Bat seno kloy kat san spak tingka. Henraite pin hap syongsa hapatok. Ka veshali kala ong ngam ai wat tang stingkaru yaka pisa. Pipan pisa klam daw. Pipong yaka nika uniform ban lute ne ban yada yaki brew. Pilapan ken yaka an. Inspektor ula ong set yaka halok up. Ngan pendujat yaka jinglong jongka. Kirano yaka nang ne nanga. Ngamla ban petslam yaka. Kadba inspektor rator udang syong di secret hakamit rekam jong officer bakam he ban ya DCP. Ulawan ha office jong rator ulakili. Saheb kumno pilawan hangne. Yano pikwa ban ya kendo. Officer ulaong. Ngayo sngau ba pilaset yaka we ka kentay hapatok. Ni yaka mardor. Ngakwa ban yo yaka ta ka kentay. Inspektor rator ula lejalam ya DCP officer. Officer ula kendet haba uyo ya ke madam visually hangta hapatok. Ula ong artat madam bat ula kenhit ya inspektor rator. Pile ayu kumne. Rator ula ong ke balajia sahab
กันเนกับกันไทยกันเดกันนองแลกำสเนียวกุมตางยิลาเซตยากาอูดีซีพีออฟฟิเซอร์อุลาองกันเนกำเดกันนองแลกำสเนียวกันเดกับ SDM จงกันเนกับดิสตริกกับมาดามเวชลีวาร์มาบัดพิลาเซตยากาฮับปะตอกอูราทอร์ดักจิงกันเด็ดอุลาองสาฮับงามเจ็บบักเดกับ SDM มาดามอูดีซีพีออฟฟิเซอร์อุลาฟูนมาร์ดอร์เคลมนับเป็นสแลมยาอูไอจีสาฮับกันเนกับกำกับลองกับบักยา ESDM Madam Vaishali Verma la setben ha police station Singobhawan Mardor ha ka weipat kiliang UIG officer ula chupap to ngan wanno mentahi hadin sisngi la poi ha ying bishar ka Vaishali Verma kala yang hangta bat kala yatu ka ka balajia menin kamdai tangyanga Henry ya barro ki briu ki batuk ha kaneka district ngasngap charkhnang ba ka jingshisha shaphang umne u inspector kan pau ngayo I ba u inspector rathor ulu tepisa na u driver auto klem kano kadaw ula thapru ya u bat ula set ya nga ka Madam Vaishali klaya thu biang ngadang lej ban thiet dawai na kabanta imay jonga nga phong na ki jan civil dress u driver ula maham ya nga ba u inspector ulu tepisa nga perkhat ba u tiang Henry u inspector rathor u pan hadu khat ar hajar klem kano kadaw bat ula thap ya u habang la persyang banyakren ula setru yanga hakmat kinong bishar ka Madam Vaishali kala ong biang kane ka day ka ju ka police station ka baki brew kisanya ngasngap jar ban paulut ya ki barro menta ngayang nakabanta barro jong kito ki brew ki batuk ki ba ula lute ya kapisa ka baki treshitom nong bishar badon buram pila ban kili ya u driver auto ula ong ka kerteng jonga kadai usyarat ngalanya auto la si postnam ngi ki brew batuk ngi traiman sngi bat menmiet Henry ki officer kum u inspector ator kim sya yingi ban imsuk ipan pisa bet usyarat ula ong biang henin ula keni ar hajar nanga lada omdon I madam ka auto jonga ngam yoshu bat ka yeng ka sam jonga kan hap ha ka jingsha tngan u DCP officer ula ong kato ngilas ngutu barro menta kalabiang daiban suspend no mardor ya u inspector ator en register case no ya u bat phano ya u sha custody mentahi ha ka jingkran ka Madam Vaishali kala ong kane kamdei tang ka jingram jong u Henry ka dei ka jing penduk jaj ya ka corruption ka ba penjot ya ki batuk bat ka uniform ka mut ka jing shakri bat ka jing yada om ka jing sheptieng bat ka jing lute ka Madam Vaishali kala ong biang kan mau tang uta uba buram ya ka uniform na ka doonut udai uba biet banyo ya ka uba penlong ya ka kum ka jing kamai unyo ya ka ne ka ju ka jing pen saja hadin ba ka Madam Vaishali bat ki officer kilami na ying bishal u IG officer ula ong Madam Vaishali menta pilapan I ya ka jing shisha ka ba klem ki officer ki ba kum mapi omdon basngap depet ya ki brew baduk ban kentiulam ya ki ka Madam Vaishali kala ong sahab tang haba ki brew kimdon jing sheptieng bat ki pulit kin long ki bahok kari kan kiu shaprang ka Madam Vaishali da ka jing mut bakhut kala ong menta ka por kala day ba ka jing mut jong ka uniform om ka jing sheptieng Henry ka jing shanya bat ka hok ha ka jing pelong meeting jong ki officer ba he ka Madam Vaishali ka yang hakmat jong baro ki officer ka ong ngam kwa ba ka no u ne ka brew batuk ha ka district jongi kenting ya ki pulit menta manla ki police station kan don ka public hearing de bat manla ka si sajan ki brew ki la banwan complain lada don u ne ka no ka officer ka balek ben ya u ne ka brew batuk on suspend ya ki hadin ba ka Madam Vaishali kladep ajingkren ha ka meeting kala ong menta ngan lek no ngadon ki kam ban hapen dep kerki ha office hadin arsngi lapan kuburam ya ka Madam Vaishali batang neru ka ajingkren biang ka ong kane ka buram kamdei tang ka jonga kadei jong manla u driver u bakka mai hok manla u nong shong shnong u batrai shitam bat manla ka uniform ka bayang bat ka jing shisha ka Madam Vaishali kala ong biang kan mau om tang ya u officer u batrai hok Henry ru ya ki nong shong shnong ki batrai hok ka Madam kala keren hakmat jong upaj ba babun
mentang ngapan pau ya kito ki breu ki bala penjot ya ka hok bat ban kenya ka an kini kim dei tang ki runar Henry ki dei ki breu ki batep ki banang ki badei ki nong song snong jong kari bat ngan om song thaj ban but din ya kum kita hadu bakut ka madam kala ong biang menta phim dei ban tieng tang ki tu ki bale bakla ki basiu tieng bat ngan pendep ya ka kamram jonga om don bala ban khanglat ya nga namar ngale ya ka babha ya barok lang om tang ya urit uria ne uhe uhan na kane ka jinge tu khana ka jing siu tu kalong ba om don uweru ubala halor ka an ka hok bat ka jing shisha ka ba job ya kita kinong le bom dei ne bam klop kene ka story ka dei bai tang ka jinge tu khana ka ba super khat bat penwandur kum ka jing hikai om sim la thau ne kan tho yano ro bat la episode nat sa like share bat subscribe ya ka channel